season 4 lang ba kani ka channel ni priang sobha bar ai khuble ye phi baro ki parlok bat ki parabangay ki ba page bat sa score lang ba kani ka por ha ka kerteng ka jong uji sukres ha ka jingim omla ban mat tang ye ka jingkman ne ka jing suk henrai ni mat ye ki jerwet ki jerwat ki babon tongin ya phai ban nga sipor na kaktin ke jong ublay ban puson halor kani ka banta kumta ngala sat na kanongrim kaktin ke jong ublay ka siti ka beneng kong Paul apostol Paul seki Tesaloni kalenong ka basan ka dekhot ka bakhat reu hadu ka bakhat pra to pinle kemen halakasngi to duwai klam daput haka ai ke baro topin ai ka jingu namarkani ken kalong kamon ublay ha u Chris Jisu syapi kapang pedeng nakani ka benta kalong aingu ye ublay haki por baro kasiti syaki Tesaloni kadai kasiti bapen i batpen pau ya ka jing sngungu ye ublay kasiti ban ai men sim ye ki banget bakin yaine aka jinget jongki kumba kila pedang ya ujisu kadairu kasiti ka ba ai ya ka jingkerman ha pedang ka jingdu jingkerman bat ka jing artatin wat ha pedang ka jing syak ban ben ne syak penstom ben ka baki kimat kadau kalong baki banget hakane ka balang kimat ya ki bakum kita ki jing haka jing em kumta ka jing ai men sim kalong bakin long slur kin yai ne klem daken randin no ki para men sim ki bakordor ki para banget ha Tesaloni kimat ya ki jing ki bakum kita ini pai hakini kisni ki bangi em hato kamlong mo kumta kumbalaja ha Tesaloni mensyua hakari kabangi im ngisya penstom ben ya ka jinget ka mengidon ngimat ya bon ba ki jing ha ka jing im oh ha ka jing im jongi simet ro ngimat ya laki jong ki jing ha ki ying ki sem ngimat ya laki jong ki jing haka jinge syam ka bangimla banjer omdon ka jinge sautu jingmut tang ka jinge kenat ni kendu jinge bat sngusi haka jingdu no yakiba kiba thon kam tam yaki shan barat ba haka yeng kumtangi mat ki jinge ban pendap ban penbiang yaki jingdon kam hayeng ka bakam trim ka long bangi mat ye ki jing haba ki kun ki yat lat na ka jing sneng ki kmi ki kpa bat ki kelalong ki langknya ha ki jing sniu ki baharu kom ki kun samlaru ki mat ye ki jing ki babun sertap hadin ka jing pule ki aksaj ban yo ye ka kam ka jam ngimat ye ki jing ha ka shongka ka shongman ngimti kena ye kalawai ka bakum nungin em nyak sat ban yok pat ye ka jingkot ke jingkhia bon nangi nganget pin menjur lambat nga bangi don lala ki jong ki jing ha ka jing em hoj ngimla lenru babon nangi ngimat ye ka jingsok bat ka jingkman na ka jing em ka ba ublay ula kerku yapi Henry hato ngijukan mau na em ban sngungu bat aingu ya ublay hakapor kabangimat ya ki jing haka jing em nengin kan mau ban sngungu ya ublay tang habang yo diang ya ka jing job ka jing kman ne ya ki ki bangi ngi kwa bat angnut hoj ban kren ya ka jing shisha ka don ka por ka bangimla ban aingu yu ublay ha ka jingem ka jongi nakidau bangi syam ha ka jingem namar ka long ka bacuat shisha kilok ba kam ki apostol ka lenong ka bakhat rew ka dekhot
kadon ya ka kubor ka bakraw ha ka ba upol bar usilas kila syakset bendi na ka daw ba ki alap yu jisu na ka benta ka ne ki syakset along henry ka jing em jong ki ka dap da ka jing sngongo ban ya ro bat aingo yu blai pule bat nga ka dekat ka bar pesan na ka nikalanong ka bakat rew ka ong kumne henry hamar ka basitang senya upol baru silas kila ya duai bat kila ruai ya ro ya ublay bat ka ba pela kalong kinong sa bendi ki syak skor ya ki tekum ta kani ka kubor ka penken mau ya nga ya pi bah pedeng ki jing ki babon ka bangia syam ka jing im tongin long kum upol kum silas ban aingu ban ya ro ya ublay namar utip khambha ya ka jing im kumta upol ukentu ya ki banget ha Thessaloni bakin long bakin le kemen bakin dam haki jing duai klam daman thaj wadap deng kita ki jing ka baki kimat akatu kapor uyai ban ya ki bakin ai ka jingu sha ublay haki por bara ka kubor hakani ka poru ka khot ka wer ka kentu yang ya pi kamper ka bakum kanu ka jingyaj lenti ha ka jingim ka bangi de yaj bat mat o hateng ngis ngau bangim don bor ai shu ngis ngau bangim don dor shu wat ban im ngis ngau ba ublay ula jngai nangi ikan mau ya ujob ubreu baladu ya ki ai bara bat spa perthai bat spa mensim bat latim wad ya kasngi kabalakha u babalai ken khai u bat kini ki apat hakata ka jingdu jong u ong ujob kalenong kabaning kong ka dekat ka bar phuai lengkhoj ngalami na ka kpo jong ka kmi jonga bat lengkhoj ngan pai pat syata utrai ula ai bat utrai ula shimna long balakerku ya utrai om tang kata bu job u ai ke jingu shublai wada balalen shop ya u de utok jau baro shiren yang kalok kabala iseng ai ya u kala ong bu un kelet bat kentaj no ya uni ublai u bom iseng ai shu ya u penban ka jubab ka bas ngau tenat jong ujob kalong kane balai ngin pediang na kakti ublay ya ka babha tengin om pediang ya ka bas niu kum tangiru ngimat ngia syam ki jing le se wat hadu kane ka klip mat ka bangi ngi em ngi kum keli jing keliru wat ya ublay hanrai kan mau ki para mensim ki bakordor wada pedeng ki bakum kita ngini ai ke jengu sya ublay haki por baro namar ngi im ngi long ngi man kumne kalong da ka jingtep bat jingalam ka jong u dai namar kata bangin ai ka jengu ka jongi ha ublay siki por baro ublay ni ban kerku na ka benta ka buram ka jong u amen ngini apai ublay haki jing duai au blay uba ukpa ka jing em ka jongi ka bamat da ki jerwet ki jerwat ki babon teng yak sait bat ngim ngau dondor ai shu ban em namar ngim yo isu ya kata ka jing kermen au blay namar kata ni duai ya ka bamen penyo hangi ka mensim bawat apreng kita kijing syam kumbalong upol usilas kumbalong ujob ro banyai ai ka jingu ka jongi syam ya kipor baro ai bor namar kata bakan ni ka kubor kan long ken ko try ka jing ai mensim na ka benta jongi iwei baro syam ko try ni duai ha ka kerteng ka jama ucisu amen